India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Lagi pautli kilinti po khando subway station bat kilinti ya jon ki basket pat ba ha Beijing lakhang khardap hadian ba ka jingpang covid khat khandai kadadang yai beteng ban sapriang bat ki million ngot ki nong song snong ka Shanghai kidang dan padeng ka jing sha khangdam kata wat hadian palat ship nai kinthi kanong ba Beijing ka China ka lakhang khardap no e kumba sau pautli ki subway station ba chispa san pu pratli kilinti penyat bus ong kitnat ki ba ai jing shakti ki babuan ni ki station bat kilinti yaat ki dei ki badan Chaoyang district ka badai ka telong ka jing sapriang jong ka ni ka jing pang hapo ka nong ba Beijing ong ka lat pathai ku bor ka Beijing ka beteng ban penlong ia ka jing le test na ka bentai ki pat ba hado khat ar na ki khat rutli ki district na Beijing ki bla penlong ia ka jing le test ka ba ar na ki lightly ki test minta ka tayo kata hadin ka jing test pat ba aksen ka balai ha ka ni ka tayo balala kini ke sarkar kelak khang khardap ru ya baro ki skul beki kat tu kat ni ki jaka trekam beki nong song snong haki kat tu kat ni ki jaka ki don jingma ki jing trekam haki bedai beki company bari ru ki la syak tak jur hinne ke sngi la khang khardap beki metro beki ki let ki wan jong ki basket pat ba ah ka jing persang ban khang lat ya ka jing sapriang jong ka ni ka jing pang bah ka ni ke sngi ba ar kalala ka wei pat ka sorba jong ka chengzau kala pen bana na ka benta ban train na yeng lor ki wei pat ki jing perking kindon na ka benta ki tayo ki babut ka benta pedeng jong ka sorba chengzau ka badan hadu kembak khat ar point million ki nong song snong ka badan ru ya ka karkhana Foxconn ka bapinmi ka Apple iPhone manufacturer Foxconn kala pinya so baki wei pat ki sorba ki bla pinjari da ka jing khangdam ka ba pura ni marshiteng hak wei pat ki jing ja bakham ju jakot uwei riu temen hapo Shanghai nursing home lapin ken ria no shakti ka jaka bo met yap ka jing bakla wat la udang em ong kilat pathai khubor kata hadian bakani ka sorba kala yai beteng pat pinjari ye ki jing khangdam baka jing sapriang jong kani ka jing pang kanom ne banbor e ki jing trekam jong ka tanat ka kot ka khya